kane ka jingkren jong nga. Bad ngan ym kren lut shaphang u Noah ha kane ka por, ngan shim kawei ka jingkren ha kane ka por kaba kham donkam lehse ka long ka jinghikai ïa phi baroh kiba wan jingïaseng. Ïa nga ka long ka jingkyrkhu kaba khraw haba nga pule ïa kane kaba ngan sa kren. Ngan shim na ka kitab Genesis. Nga shu pule mynta na kato ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 11 dkhot ba 7. Hynrei phin shem ïa kane na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 6, ïa kaba ngan ym pule ruh ïa kata namar ba ïoh ka shim por. Ngan shu pynkynmaw ïa phi ba u Noah u dei u briew uba lah ban ong noh na pdeng baroh ki briew ha kato ka por ha ka pyrthei. U Blei u ïohi ba ki la kylla long bymman, bad ka ktien ka jong U Blei ka ong U Blei u mut ban pynjot ïa kane ka pyrthei. Hynrei u shem sngewbha ïa u Noah bad u pynlong ïa u ba lyngba jong u u kwah ba un long ka jingkyrkhu sha ka pyrthei, ba un ym pynshlei ïa ka pyrthei da ka um. Bad u leit sha u Noah, u shem ïa u Noah bad ïa ka ïing jong u. Bad U Blei u ai kane ka assignment ha u Noah ba un thaw ïa ka ïing lieng. Nga kwah phin da sngap bha ïa kata. U ai kane ka kam ba un thaw ïa ka ïing lieng. Bad shah ngan ïathuh ïa phi kum ka jingtip. U Noah ba u thaw ïa ka ïing lieng, phi tip u thaw ïa ka, don ki nongthoh kiba ong 50 snem, don kiba ong 75 snem. Hynrei kaba nga lap ma nga katkum ka jingkheiñ kiba nga la pule bha, u thaw ïa ka ïing lieng hapoh 100 snem ei ei. Haleluya. Haleluya. Kaba mut ba U Blei haba u mut ban pynjot ïa kane ka pyrthei namar ka jingbymman jong ka, u dei U Blei uba dap da ka jingisynei. U ïai ap haduh hapoh 100 snem ba ki briew kin phai sha U Blei. To ngin ong lang amen. Haleluya. Bad lada phi kwah ban tip ïa kane, u Noah hadien ba u la thaw ïa kane ka ïing lieng hapoh kumba 100 snem, ka jia shisha ka jingshlei um. Ba U Blei u plie lut ïa ki mawsiang bneng, ong ka Baibl. Bad kane ka pyrthei ka shlei da ka um. Bad lada phin pule bha katkum ka jingkheiñ kaba nga la pule, u Noah ynda haba u shong hapoh kane ka ïing lieng naduh ba U Blei u khang ïa u shapoh, hadien ba ka flood ka la sdang, u shong haduh kumba 371 sngi hapoh jong ka ïing lieng. Bad nga kwah ba phin sngewthuh, nga kynmaw shisien ha ka por ba ngi ïaleh quiz, ngi ong katno sngi u Noah u shong ha ka ïing lieng, don ba ong 40 sngi 40 miet. Nga kwah ngan ong ïa phi, u slap u hap ha ka por jong ka flood kumba 40 sngi 40 miet khlem sangeh. Hynrei ka ïing lieng ka per ha sla um haduh kumba 371 lane 372 sngi ei ei ha kane ka pyrthei. Bad nga kwah mynta ka sngi ba ngan kren nangta ïa kane ka jinghikai. Ngan ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga ha kane ka por, Phikir Bha Hadien jong ka Flood. Haleluya. Nga kwah phin ong haleluya. Ngan ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, Phikir Bha Hadien jong ka Flood. Nga buh da ka ktien English ïa kata namar baroh ngi lah sngewthuh. Phikir bha hadien jong ka jingshlei. Haleluya. Haleluya. Phi, balei nga buh ïa kane ka ktien ba nga ong phikir bha hadien jong ka flood? Namar nga ïohi ba u Noah u dei u briew tang ma u marwei na ka pyrthei baroh kawei, u briew ba sngewthuh ïa U Blei. Pynleit jingmut, ngan ai jingkren khyndiat ïa kata. Tang ma u uba dang dei u briew ba biang. Bad U Blei u ïakren bad u Noah ban thaw ïa ka ïing lieng, u ai kato ka blueprint. Bad u Noah u khlem lah thaw ïa ka ïing lieng katkum ka jingmut ka jong u. Hynrei u la thaw ïa ka ïing lieng katkum ka plan kaba U Blei u ai u. Bad ynda phi pule na ka Baibl, kam dei kaba suk ïa u Noah ba u hap thaw hapoh 100 snem. Hynrei une u briew u da long clear, nga kwah phin ïoh ïa kata ka ktien. U da shai bha ïa kata ka jingai jingmut lane kata ka instruction kaba u ïoh na U Blei. Ka jingshai jong u Noah ba haba u ïakren bad U Blei ka long clear bha, u da sngewthuh ïa kaei kaba u dei ban leh. Wat la ka pyrthei ka rkhie beiñ, wat lehse nga lah ban ong wat ka ïing jong u kan ym sngewthuh lut. Hynrei une u briew u dei uba shai katta katta ïa U Blei. Lehse ngan shu kren khyndiat ïa kata ba phin ïoh jingshai. To ngin shakri U Blei ba ngi da shai. Amen. To ngin leh ïa ei na ka bynta U Trai ba ngi da sngewthuh. Hapdeng jong ka jingeh kan ym khih jingmut. Hapdeng jong ka jingpynduh jingkyrmen phin ym lei lei. Lada phi da clear ïa kaei kaba U Blei u ong. Haleluya. Namar U Blei ïa kaei kaba u ong un pyndep. Bad phi pule ïa u Noah u long clear bha ha ka jingleh jong u. U ïeng hapdeng jong ki jingshah kyntait, ki jingshah rkhie beiñ, ki jingshah ñiew beiñ. U pyndep beit namar u tip ïa kaei kaba U Blei u ong, U Blei un pyndep ïa kata. Bad ngan shu kren lyngkot, ha ka por kaba biang bha, U Blei u kren biang sha u Noah u ong, rung noh shapoh ka ïing lieng ma me bad ka ïing jong me, lum ïa ki mrad, ïa ki sim jong ka bneng bad ïa ki mrad jong ka khyndew, kiba khuid bad ki bym khuid, shijur shijur, men pynrung ïa ki shapoh ka ïing lieng. Bad u Noah u leh ïa kata, ki khun jong u, ka ïing jong u ki kohnguh ïa u, bad ki ïarung lang shapoh jong ka ïing lieng. Bad ynda la rung shapoh, u Noah u mut ban khang ïa ka jingkhang, hynrei U Blei u ong, nai khang, nga kwah ngan khang ïa me shapoh. Haleluya. Haleluya. Bad hadien ba U Blei u khang ïa u Noah shapoh, phi pule na ka Baibl, u Noah u shong hapoh. Bad tang kumto artat, ka sdang ka jingbyrngem jong ka bneng, ka sdang ka jingpthei jong ki mawsiang bneng, bad ka um ka sdang ban kiew, u slap uba jur u sdang ban hap. Bad phi pule na ka Baibl, ka don shisha ka jingshlei um kaba shyrkhei, bad la rah ïa ka ïing lieng. Haleluya. Shajrong, bad dei hangta ba ka pyrthei ka kyndit, hynrei ka la dier ka por jong ka jingkylla jong ki briew, bad baroh ki ïap, lait im tang phra ngut na ka ïing jong u Noah. Haleluya. Haleluya. Ngan ym kren ïa kata, nga shu ïaid lynti. Bad ynda phi pule ka Baibl, ynda u Noah u shong hapoh jong kane ka ïing lieng, wat leit pyrkhat ba u shong suk. Ngan sdang nangta. Lada u shong ha ka flood kaba tap ïa ka pyrthei baroh kawei, iwei i ïing lieng i long kum i synduk jingpruid. Ka jingsheptieng, ka jingkhynñiuh, ka trei bha ha ka ïing jong u Noah. Namar ynda haba ka kynting ka um ïa ka ïing lieng, kam dei kaba suk. Nga la ju kren teng ïa kane khyndiat, ngan shu ktah. Ka ïing lieng jong u Noah ka dei ka dur jong ka jingpynim kaba ma nga bad ma phi ngi ïoh. Amen. Ynda ngi la ïoh jingpynim, sngap ha, ynda ngi la ïoh jingpynim, ynda U Blei u la pynrung ïa ngi sha ka jingpynim, wat leit mut ba ngin shu ïaid na ba suk. Hynrei kynmaw, ngin ym lei lei. Haleluya. Haleluya. Ngin ym lei lei. Bad u Noah u shong hapoh jong ka ïing lieng. Phi tip, ngan ïathuh ïa phi, nga nud ban ong, lada shisnem tam u shong ha ka ïing lieng, kam dei kaba suk ïa u briew ba un shong sah hapoh lieng shisnem tam. Don na pdeng jong phi kiba leit jingleit? Nga shait sngew lyngngoh ïa ki briew kiba lah ban shong flight haduh 8 kynta, 13 kynta, 17 kynta. Kam dei kaba suk, ngan ïathuh ïa phi, phi shong wat katta kynta. Ka don ka jinglyngngoh lada phi shong hajuh. Amen. Bad nga sngewtynnat ba ngan ong ïa kane ka ktien. Ynda la dap kine ki sngi, sngap ha, kata ka dei ka jinghikai kaba nga kwah ngan ai. Ynda ka Baibl ka ong ba u Noah u la sdang sangeh, bad ka la sdang long jai jai ka ïing lieng. U Noah u la lynga, u kwah ban mih shabar. Ngan pule ïa phi na ka Baibl ha kane ka por, khnang ba phin ïoh jingshai. Tang ngin ïa pule nangne na ka kitab Genesis lynnong ba 8. Ngan pule na ka dkhot kaba 6. Sngap, ngan pule, ka ong kumne. Te ka la jia ruh ha kaba kut 40 sngi, ba u Noah u la plie ïa ka pongshai jong kata ka ïing lieng, ïa kaba u la lah thaw. U plie tang khyndiat i jingkhang ïit ban peit shabar, namar u la shong shisnem tam. Ka don ka jingkwah ban mih noh shabar. Ngan kren ïa kane ba phin ïoh jinghikai mynta ka sngi, wat kiba la kham san ruh. Ynda ngi la shakri Blei, ynda ngi la ïoh jingpynim, ka don ka por ngi lynga ba ngin shu leit jingïaseng sah, ba ngin shu leit jingduwai sah, ba ngin shu beh sha ki Bible study kylleng kylleng. Shait don ki briew kiba lynga, kiba kwah ban mih noh shabar. Ka shait don kane ha ki briew kiba bun. Kam dei kaba bakla, tang ba nga ai jingkren mynta ka sngi. Phikir bha hadien ba ka la rngat ka flood. Namar shait don kiba bakla. Ngi shait kyrkieh ban mih noh. Amen. Bun bah ki briew kiba shakri Blei. Ngim lah shuh ngin bud ïa katu ka leadership. Lehse ki khun jong u Noah ki poi ïa ka jaka ki ong, "Papa, plie la ka plie, ngin ïa leit noh. Namar ka la rngat." Phi, ka don ka pressure ïa u Noah ruh na ka ïing ka sem, na ka jinglynga ba un shu shong sah. Phi, nga kren ïa phi kiba wan jingïaseng hangne, da kaba burom nga kren ïa baroh. To ngin tip ïa kane kawei, ba hadien ba ngi la ïoh jingpynim, nga kwah phin don kawei, kata ka dei ban ap ha U Blei ïa kiei kiei. Haleluia. Ong lang haleluia. Ban ap ha U Blei. Ban ym kyrkieh mih. U Noah u lynga, ngan repeat bun sien ïa kata ka ktien, u plie jingkhang ïit. U kwah ban mih noh shabar. Hynrei une u briew u dei uba sngewthuh ïa U Blei. Haleluia. Nga kwah phin da ïoh ïa kane ka jinghikai. Haleluia. Une u briew u dei uba sngewthuh ïa U Blei. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Kynmaw, ngim lah leh ei ei ha kane ka pyrthei da ngi long, lada ngi trei shitom katno katno ïa ka kam U Blei. Tang ki briew kiba sngewthuh ïa U Blei kiba lah ban leh ei ei. Amen. Tang ki briew kiba shai ïa kaei kaba U Blei u ong, tang kita ki briew ki lah ban pynkhih ei ei ha kane ka pyrthei. Haleluia. Haleluia. U Noah u la leh ïa kaba bha tam. U sngap ïa U Blei, thaw ïa ka ïing lieng, ka ïing jong u ka la lait im, baroh ka pyrthei ka ïap. Bad mynta u la poi sha kata ka jaka kaba u la achieve, lehse u la dep ïa kata ka kam jong u, bad u la kwah ban mih noh shabar. Sha ngan ong ïa phi ha kane ka por, u Noah u sngewthuh ba baroh kaba nga leh ka dei nga kohnguh ïa U Blei katkum ka jingai jingmut jong U Blei. Wat lada nga kyrkieh ban mih, nga hap ban sngap ïa ka jingïalam jong U Blei. Amen. Na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi, teng teng ngi kyrkieh wat ha kiei kiei kiba dei shimet. Teng teng ngi kyrkieh wat ha ki kam ki jam, ngi kyrkieh wat ha ki jingïadei ki jong ngi, ha ka relationship ki jong ngi, ngi kyrkieh ha ki liang baroh, bad na ngi kyrkieh ngi la ïoh jingpynim, hynrei ngi mih hi, ngi ïaid hi, ngi poi sha ka jaka kaba bakla. Ainguh ïa U Blei ba u Noah u la sdang ïohi ki lum, ong ka Baibl. U shu plie tang ïa i jingkhang ïit. Nga kwah ngan wanrah ïa kaei kaba nga sngewthuh haba nga pule kane. Ba u Noah um nud mih katba um pat ïohsngew ei ei. Kaei ba U Blei u ong, kaei ba U Blei u pasiaw, ïa kata u leh. Bad kaba pynlyngngoh ïa nga, ka dei kane ka point kaba nyngkong kaba ngan kren. Sngap, ngan pule phi biang ïa ka lynnong kaba 8, Genesis ka dkhot kaba 6 bad ka dkhot kaba 7. Ka la jia ruh ha kaba kut 40 sngi ba u Noah u la plie ïa ka pongshai jong kata ka ïing lieng ïa kaba u la lah thaw. Bad u la pyllait khnang ïa ka tyngab kawei, bad ka la leit noh ruh kaba ïaleit ïawan phai pat haba ynda la rngat noh kita ki um nalor ka khyndew. Nga sngewbang bha ïa kane ka ktien. Ba u Noah, ngan ong biang ïa kane ka ktien, um shym leh hi ïa kane ka kam. Ngam tip phin ong amen ne em ïa kata. Ym dei ba u plie jingkhangïit bad ba u shu leh hi ïa kane ban leh stad ban pyllait da ka tyngab. Ym dei ba u leh hi. Nga nud ban ong u don ka jingsngewthuh na U Blei. Ngan leh kumno shuwa ba ngan hiar. Haleluya. Haleluya. Ngan leh kumno shuwa ba ngan mih. Bad U Blei, nga nud ban ong, u pynshai ïa u Noah ba un shim da ka tyngab. Mutdur baroh la ïap lut. Kaba ïoh mih nyngkong na ïing lieng ym dei satia ka mrad kaba don burom, hynrei kaba mih na ïing lieng mynta ka dei ka mrad kaba sang tam ha ka Baibl. Phin da pule ha ka kitab Leviticus ka lynnong kaba 11, ha ka kitab ka jong Moses, ha ka aiñ jong ka jaitbynriew Israel. Ngan ym da pule, pule ma phi ha ïing lynnong kaba 11, Leviticus. La list ïa ka tyngab ba ka dei ka sim kaba sang ha ka jaitbynriew Israel. Nga pyrkhat ïa kane ba hapdeng jong kane ka jingkohnguh Blei, hapdeng jong ka jingpyndep kat ïa kane ka plan Blei ban thaw ïa ka ïing lieng, kat kane ka jingpynjot ïa ka pyrthei baroh kawei. Bad ba U Blei u plan na kane ka family ban pynroi biang ïa ka pyrthei. Kat kane ka divine plan ka jong U Blei. Ba u Noah, nga nud ban ong, un ym nud leh stad kawei ruh. Haleluya. Ong lang haleluya. Un ym nud leh stad kawei ruh. Nga nud ban ong kaba nyngkong ha shuwa ba un mih na ka ïing lieng, u da sngewthuh ba U Blei u ong ïa u shim ïa kane ka tyngab. Amen. Ai ba ma ka kan ïoh mih nyngkong ban peit ïa kane ka pyrthei ka long kumno. Ong nga sngewtynnat palat ïa kata. Haleluya. Ong sa haleluya. Phi, nangne kan sa sdang ka jingim kaba thymmai. Ha kaba kan sa mih kaei kaei kaba khraw nangne shakhmat. Na kane ka ïing kan sa mih kaei kaei kaba don burom. Hynrei kiba ïoh mih na kane ka ïing lieng nyngkong, ym dei satia kawei pat kaba don burom. Kaba mih ka dei ka sim kaba sang tam, bad kata ka dei ka tyngab. Nga kwah ngan kren ïa kane ka por. Phi dei phin sngewnguh, phi tip nga pule ïa kane nga sngewnguh. Bad nga ngeit phin ym sngew ei ngan ong ïa phi kane. Ai nguh ïa U Blei ba U Blei u shim da ka tyngab. Haleluya. Ong lang haleluya. Ka mrad kaba la kyntait, kaba sang, hynrei U Blei u jied da ka na pdeng ki sim baroh kiba don hapoh jong ka ïing lieng. U kiba khuid bad ki bym khuid, ki don kiba khuid ruh, ki don ki bym khuid ruh. Hynrei u shim da ka sim ka bym khuid bad u pyllait ïa ka ba kan pyndep ïa ka plan ka jong U Blei ban peit shabar. Bad u Noah, u briew ba khraw jong U Blei, u ïohsngew na U Blei ba u ong shim da ka tyngab, bad u shim da ka tyngab. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, da kaba burom nga kren ïa phi ha kane ka jaka. Baroh ngi ïa shong hangne, sngap ngan ong ïa phi, nga dei uwei na ki tyngab ha ka jingshakri Blei. Ngam sngewrem ïa kata. Ngam ïeng ne ba nga dei u briew uba don burom. Nga khlem im ka jingim kaba dei naduh ba dang khynnah. Ha ka jingshisha ngam dei uba bit ban ïeng ban bat Baibl nangne ban kren. Ha ka jingshisha ngam dei ban don hangne mynta ka sngi. Hynrei nga ïohi ba U Blei ynda u mut ïa ka ban pyndep ïa ka plan jong u, u khlem jied da kiwei pat, u jied da kiba la ñiew beiñ. To ngin ong lang amen. Ong shisien amen. U jied da kita kiba kheiñ ba ki dei kiba sang. Don kiba tieng ïa ki briew kine ki sngi kiba la kylla kaba mut. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, U Blei wat leit klet, u don ka plan haba u jied nyngkong da ka tnga. Haleluya. Ong lang haleluya. Lada da bun na pdeng jong phi hangne, wat leit sngew paro. Ong lang amen. Bun ba hangne phi dei ka tnga shisien. Haleluya. Peit ïa lade, ïohi kum kato kaba ïong, kaba ki briew ki kheiñ sang. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ai ba phin ïoh ïa kane ka message khyndiat ha kane ka por. Nga sngewtynnat ba u Paul shisien u thoh ha ka shithi kaba nyngkong ki Korinth, la phi pule lynnong ba nyngkong naduh dkhot ba 26 sharum, ngan ym da pule, u ong, U Blei u la jied, ha ki dkhot kiba kham sharum u ong, u la jied ïa kiba poh jait jong ka pyrthei. Haleluya. Haleluya. U la jied ïa kita ki bym long ei ei ba un pynduh noh ïa kita kaba long. Balei? Namar ka doh baroh kan ym ïoh leh sarong ha khmat jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Ong lang haleluya. Phi, nga sngew lyngngoh ba u Noah u khlem jied da kawei pat ka mrad kaba don burom, u jied da ka tnga. Kane kaba ïoh mih nyngkong na ka ïing lieng. Bad nga duwai ba U Blei un pynlong ïa phi mynta ka sngi. Lada phi wan jingïaseng ne, ka jingim jong phi lehse kaba shah ñiew beiñ, lehse ka jingim jong phi ka bym long, lehse phi don ha ka jaka ka bym long, na ka family ka bym biang, lehse phi mih na ka background kaba la jah burom, kaba lehraiñ. Sha ngan ong ïa phi ha kane ka por, U Blei um don ban peit da kawei pat. U Blei u peit da ki briew ki bym long ei ei, hynrei kiba kohnguh ïa ka ban pyndep ïa ka plan ka jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Ong lang haleluya. Ong, nga kwah ha kane ka por ba phin ong, Trai, ngim dei kiba long deserving, ngim dei hok, Trai. Nga dei u Gentile, nga dei uba sha kyndong, ngam don jingïadei ei ruh em bad kane ka master plan ka jong U Blei. Hynrei ngam lah mutdur ba U Blei ban pyndep ïa ka plan jong u, u shim kum ïa ngi ki briew ki bym ler. Haleluya. Ong lang haleluya. Bad u kwah ban pyndep ïa ka plan ka jong u. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, phi tip ne em, u Noah u khlem leh stad ban sei da kawei pat. U hap ban kohnguh ïa U Blei ba u sei da kane ka tnga, ka mrad kaba sang. Lada ngan kren khyndiat ïa kane ka tnga, phin sngew phylla ba wat ha ka kitab Ki Syiem kaba nyngkong, ka lynnong kaba 17, hadien ba U Blei u sei ïa u prophet Elijah ba un ïaleh pyrshah ïa u syiem Ahab bad ïa ka Jezebel, u pynbna ïa ka jingrang tyrkhong 3 snem 6 bnai. Bad u ong ïa u Elijah, khie leit shong ha kato ka krem hapoh, harud jong ka wah Kerit ha Jordan. Phi kynmaw, u ong ïa kine ki ktien, men dih na kata ka wah bad ngan phah ïa ka tnga ba kan bsa ïa me mynstep bad janmiet. Haleluya. Haleluya. Ong, nga kwah te mynta ka sngi ba ngan kren, ki don ki tnga ki ban kylla long ki messenger ki jong U Blei. Balei phim ong amen ïa kata ka ktien? Ki don ki tnga ki ban kylla long ki nongrah khubor ki jong U Blei ban pyntip sha kane ka pyrthei. Namar u Noah um lah ban pyndonkam da kawei pat, um long mih shabar katba um pat pyllait ïa ka tnga. Haleluya. Haleluya. Ka tnga hangne kaba nyngkong eh ka represent ba ka lah ban rah ïa ka khubor, ban pynshai. Haleluya. Phim sngewnguh ïa U Blei ba U Blei u jied ïa phi ba phin pynbna ïa ka khubor jong ka jingpynim sha ki briew ki bym sngewthuh shaei kin leit. Haleluya. Haleluia. Bad phi ïohi kane ka tyngab ha ka por ka jong u Elijah. Nga kwah ba U Blei un sei na kane ka jingïaseng ïa ki briew kiba kumne. U Blei un sei ka tyngab ka jong u Noah. Bad ai U Blei un sei ka tyngab kaba bsa ïa u Elijah. Phi tip ka tyngab ka bsa ïa u Elijah ka mrad kaba sang. Hynrei U Blei pyndonkam da ka tyngab. Ka tyngab ka kren ïa ka jingim ka bym da dei eh kaba khuid. Ka dei kaba sang kumba nga la dep ong. Hynrei U Blei u pyndonkam ïa ka ba kan pyndap ïa u briew jong U Blei. Haleluia. Haleluia. To ngin duwai ba U Blei un sei nangne ki briew kiba biang ka kamai kajih, kiba don ka dohnud ban ai sha ka kam ka jong U Blei. To ngin ong lang haleluia. Haleluia. Ki briew kiba kim lah da kawei pat, hynrei ki don ïa ka ban pyndap ïa ka jingdonkam ha ka jingshakri. Haleluia. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi hangne ba phin long cautious ïa kane kaba nga kren. Ba ka dei ban don kane ka jingpyrkhat ba u Noah u shong u la lynga. U kwah ban mih noh na kane ka ïing lieng hynrei um nud mih. Namar u hap ban ïoh ïa ka jingshai na U Blei kaei kaba u dei ban leh. Bad kaba nyngkong u shim da ka tyngab. Amen. Lehse sngap bha ïa nga. Ynda u Noah u pyllait ïa ka tyngab, ka tyngab ka mareh kylleng, ka hiar kylleng ïa ka pyrthei. Bad namar shabar ka don kaba ïap suda. Shabar ym don life, ym don jingim. Ki dang sah ki met ïap. Ka don tang kaba dum shabar. Bad ka tyngab kam don jaka shong. Ka wan phai biang bad ka wan, bad ngan ïathuh ïa phi, u Noah u sngewthuh ba u dang hap ban shong shuwa. Haleluia. Ong lang haleluia. Lada ngan kren ïa kane ka dei kaba donkam ha ka jingshisha. Lada phi ïohi ba phi mut ban leh ei ei, ban mih noh shabar. Lada phi peit phi ïohi tang ïa kaba ïap suda. Ba phi peit kaba ker sawdong ïa phi ka dei kaba duh jingkyrmen, kaba dum suda. Katba ka dang hap ha kata ka season, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, to ngin ym jom ban mih noh shabar. To ngin shong shuwa. To ngin ïa ong lang amen. Ong sa shisien amen. Wat nym pat mih lada ka dang dei ka aïom jong ka tyngab. Haleluia. Ong amen ïa kata ka ktien. Kane ka dei ka aïom jong ka tyngab. Don ki briew kiba jom, kiba mih, kiba nud ban ïaid la ka ïaid. Ha ka jingïaid lynti jong ki, hapdeng jong ki, kiba kynrum kynram. Phi shim ïa ki rai, phi leh kulmar, phi ïaid, bad phi poi ha ka jaka kaba suhsat ha ka jingim. Nga kwah ba kane ka jinghikai ka dei ba wat lada phi la ïoh jingpynim ruh, ap shuwa ha U Blei. Haleluia. Haleluia. Ba lada phi ïohi ba ka dang don kaei kaei kaba dang duh jingkyrmen, kaei kaei ka bym pat i long, phi ïohi ka situation ka dei ka bym pat biang ïa phi ba phin mih, sangeh shuwa. Haleluia. Ong lang haleluia. Don ki briew kiba ïa pait ïa pra, don ki briew kiba don ha ka jaka kaba eh. Nangta de phi ïa don hapdeng ki jingkulmar jong ka jingim. Phi ong em ngan leh noh kumta, em ngan leh noh kumta, nangta ngan shim noh kumta, ngin ïa leh noh kumta. Lada phi leh ei ei ha ka por kaba phi kulmar, ka dei ka por kaba ka tyngab ka dang mih bad ka dang peit hangno ba kan ïoh ïeng, ym don jaka ïeng, ka wan phai biang. U Noah u shong shuwa. Nga kwah ba phi ruh phi dei phin ïoh ïa kata ka jinghikai ba lada ka dang kynrum kynram, nai rai ei ei ruh em. Haleluia. Haleluia. Sngap ba ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Ynda u la pyllait ïa ka tyngab, u ïohi kam pat i long. Phi pule na ka Baibl, sngap ngan pule ka dkhot kaba bud, ka ong, u la pyllait noh ruh ïa ka paru na u ban khmih lada kita ki um ki la ïarngat noh ne em nalor ka khyndew. Sngap ba. Hynrei kata ka paru naba kam shym la shem ïa ka jingjahthait ïa la ka pohjat, ka la wan phai pat sha u shapoh kata ka ïing lieng. Naba kita ki um ki la dang sah halor ka khmat ka khyndew baroh. U te da kaba kner la ka kti u da shim ïa ka bad u la pynwan ïa ka sha lade shapoh kata ka ïing lieng. Ynda u la pyllait ïa ka tyngab, u sngewthuh kam pat long mih. U shim sa ïa ka paru. Haleluia. Ngan ym pynslem ïa kane ka jingmut jong ka. Ka paru ha ka Baibl ka thew ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Tang khyndiat nga ïohsngew phi ong amen. Ka Pharaoh hapoh ka Baibl ka thew ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Amen. Ong lang amen. Phi tip ka Pharaoh ka dei ka symbol jong ka jingsuk ruh. Katno sien nga la kren ïa kane ïa phi, ba phi mut ban leh kaei re kaei kaba phi lynga, kaba phi kwah ban leh ïa ei. Wat shim rai ïa ka por jong ka tngap. Nga kwah phin consult ïa ka Pharaoh. To ngin ong lang amen. Haleluya. Kaba haba nga ong consult ïa ka Pharaoh, kaba mut kylli na u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Haleluya. U shim ïa ka Pharaoh, u pyllait ïa ka. kim dei ki ban pynïap ïa phi. Hynrei kin kyntiew ïa phi. To ngin ïa ong lang amen. Haleluya. Haleluya. Dei ka flood katba nang heh ka flood, kata ka nang kiew ka ïing leh. Amen. Um lah u Noah ban duwai ban ong Trai kyntiew ïa ka ïing leh, um lah. Hynrei u shu shong beit. Namar ka dei ka flood, ka dei ka jingshlei um kaba kyntiew ïa ka ïing leh. Nga kwah phin ïoh ïa kata ka ktien. Ong sa amen. Da phi la ïoh jingpynim ki wan ki jingeh, ki jingim jong phi wat khuslai. Kito ki jingeh ki dei ki ban kyntiew ïa phi shajrong. Haleluya. Haleluya. Phi ïohi ynda haba ka ïing lieng ka sdang na madan. Ynda haba u ïaishah ïa ka flood. Ynda U Blei u pynshong ïa ka ïing lieng u khlem rah biang sha madan. Nga la pule phi mynta nangne na ka Baibl, ka sdang na madan, ka kut ha jrong lum. Haleluya. Ka sdang na madan, ka kut sha jrong lum. Nga kwah ba ka jingïaid lynti jong nga bad jong phi ha kine ki sngi ka dei ban long kumta. Haleluya. Wat leit sdang na jrong lum, ba phi kut sha madan. Amen. Don shibun ki briew kiba sdang na jrong lum. Pynbna ïa lade, pynta, pyrta, pyni, pynpaw. Katba nang mih ki snem, nang hiar, nang hiar, poi artat ym dei tang sha trai lum ruh, sha thliew syndon. Nga duwai mynta ka sngi ba ngi dei ban nang ban sngewthuh ïa ki lynti Blei. Haleluya. U ïaishah hapoh 100 snem ha madan beit. Hynrei ynda U Blei u pynkut ïa ka ïing lieng, u pynkut ha jrong lum. Haleluya. Kata ka dei ka plan Blei ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Amen. Bad phi pule na ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei ka ong, ynda hadien ba U Blei u kren sha u Noah u ong, mih noh na ka ïing lieng. Ai nguh ïa U Blei ba u Noah u mih. U khlem kren U Blei ïa u Noah ba un leh ïa kane ka lynnong kaba phra, ka dkhot kaba 20. Sngap ba ngan pule. Ka dkhot, ka lynnong kaba phra, ka dkhot ba 20 ka ong, bad u Noah u la tei ïa ka duwan ha U Trai, bad u la shim na ki mrad kiba khuid baroh, bad na ki kynja sim ba khuid baroh, bad u la ainguh da ki jingainguh thang halor jong kata ka duwan. Haleluya. Haleluya. Peit sha nga, peit sha nga, peit sha nga. Kane ka dei kaba ngan kren ha kane ka por. Phi tip ne em, ngan ïathuh ïa phi, hadien ba U Blei u ong ïa u Noah mih noh, u Noah u mih. Bad ynda la mih, phi, ngan ïathuh ïa phi, phi la shong hapoh ka ïing lieng shisnem tam. Ngan ïathuh ïa phi, ynda phi ïoh ban mih shabar, ngan ïathuh ïa phi, phim tip briew ïa kaei kaei ruh. Amen. Nga tharai ki khun jong u Noah baroh, bad baroh ka ïing, ka lok jong u Noah, u Noah, nga tharai kaba kin mih nyngkong ka dei beit ban mareh, ban leit peit kato ka ïing jong uto ka long kumno, kato kaba mynshuwa, kato ka building ka long kumno, mo kato ka jaka ka long kumno, namar la shlei um kato ka long kumno. Kata ka dei kaban jia ha u Noah. Nga ruh nga shait buh ïa lade, lada ngan shong hapoh ïing lieng kumba shisnem tam, bad pynhiar ïa nga na ïing lieng da ka hukum jong U Blei, mynta nga la ïoh hiar, wat beh ïa nga, ngan poi kylleng. Ne phim ong amen? Mano ba la shong ha kato ka lockdown? Nga ngeit phi sngewthuh bha ïa ka lockdown. Katno kiba phone sha nga, Pastor, ym pat sdang jingïaseng seh, ym pat long jingïaseng seh, Pastor. Namar balei? La lynga, la kwah leit jingïaseng. Bad nga ïohi ruh ïa kata ka lockdown ka dei ka jinghikai kaba khraw ba ki briew ki kwah jingïaseng, da plie ka shlei ka jingïaseng. Tang ban da laitluid pat, ym don ba wan jingïaseng shuh shibun. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kata ka dei ka jingkwah jong ki briew, ka jinglong jong briew. U Noah u long kum ma ngi. Ka don ka jingkwah jong u Noah ba U Blei u la pyllait ïa u shabar na ka ïing lieng. U la lait kat na kato ka flood kaba ka pyrthei baroh kawei ka la ïap. Hynrei kaba sngewtynnat ïa une u briew, dei hok ba U Blei u jied ïa une u briew. Blei u tip ïa u Noah. Ong sa amen. U khlem mareh kum kiwei pat. Baibl ka ong mar shen hiar na ka ïing lieng, um shah ïa ki khun, um shah ïa ka ïing. U ong ale ngin ïa tei ïa ka duwan ban la ainguh ïa U Blei. Haleluya. Ong sa haleluya. Nga kwah phin sngap ha ïa kane. U ong ale ngin tei ka duwan. Kane ka duwan kaba u tei ka dei ka duwan jong ka jingainguh thang. Amen. U shim na ki mrad kiba khuid baroh bad u ai jingkñia ha khmat jong U Blei. Phi tip balei u ai jingkñia? Namar u lait tang ma u. Amen. Phim tip phi shong hangne katne ngut ha kane ka jaka, phi la dei ka jingshisha ban rwai bha haba ngi wan sha ka worship, haba ngi poi ïa ka ban mane ïa U Trai. Lada phi sngewthuh ïa kane kaba nga kren, ka la dei ka por ïa phi, ym dei tang ba phin shu rwai, ka la dei ba phin shad ruh ka jingshisha. Haleluya. Ong sa haleluya. Namar balei? Ngi lait im ma ngi. Ngi khlem lait tang na katu ka flood, ngi lait im na ka dujok. Ong sa amen. Ngi lait im, ngi lait na ka jingpang, na ka jingkhrew. Ngi ïoh ban shong ne jingïaseng. Nga kwah ngan ong ïa phi, u pyllait ïa ka ïing ka sem, u pynlong ïa ngi ba ngin long kumne kumba ngi long. Teng teng ngi ïa mareh kylleng bad ngi ïa kwah ïa kiei kiei. Ngi klet ban don ka dohnud kum ka jong u Noah. Bad ka dohnud jong u Noah kam dei kaba u kwah shang kylleng. U tip ba dei U Blei uba jied ïa u, dei U Blei uba khot ïa u. Bad ynda u mih na ka ïing lieng, u khlem phet kulmar, u thaw ïa ka duwan bad u pynlong ka jingainguh ïa U Blei uba shisha. Haleluya. Nga kwah ba phin tip ba ka don ka bor kaba khraw ha ka jingainguh. Haleluya. Ong sa haleluya. Ka don ka bor kaba khraw ha ka jingainguh. Ngam tip haduh katno phi sngewthuh ïa kane. Khyndiat ngan shu kren ha kane ka por. Phi tip ka jingmane, ka jingainguh, ka jingshakri jong ka jingmane ka dei kaba don bor haduh katta katta. Haleluya. Ong lang haleluya. Phi tip ka jingmane bad ka jingïaroh kaba kren ïa ka jingainguh thang kaba ngi don mynta da ka jingïaroh bad ka jingmane, ka dei kaba don bor. Ym dei ba ka don bor tang ban beh ïa u Soitan lane ban beh ïa ka jingeh. Ka don bor ban pynkylla ïa kiei kiei kiba dei ki jong U Blei, ba U Blei un ïatreilang bad ka jingainguh jong phi. Haleluya. Ong lang haleluya. Nga kwah mynta ka sngi ba phin sngewthuh ha kane ka por. Te ngin ym ïaroh ïa U Blei namar ba ngi biang. Te ngin ïaroh ïa U Blei ba ngi la rung hapdeng shibun kiei kiei. Haleluya. Bad ngi ïohi ngi lait. Haleluya. Ngi la rung hapdeng ki jaka ki bym don jingkyrmen. Hynrei U Blei u pyllait. Balei phim ainguh ïa U Blei da kata ka ktien? Mynta ka sngi ban ong Trai, ngan ïaroh ïa me namar nga la don shipor ha ka jaka ka bym don jingkyrmen. Trai, ngan ym mih kyrkieh. Ngan ym phet kylleng ïa kane ka pyrthei. Ngan ym leit wad ban peit ïa ka jingitynnad jong ka. Hynrei Trai, ngan nang ïa kane kaba nyngkong. Bad kata ka daw ha kaba nga hiar na ka ïing lieng, ngan tei shuwa ka duwan ïa me, A Blei. Haleluya. Ong lang haleluya. Phi tip ka jingmane bad ka jingïaroh. Nga wanrah direct ïa kata mynta ka sngi, ngam da kren eh ïa kine ki kñia, jingkñia jong u Noah. Phi, kane ka kren ïa nga bad ïa phi. Phi tip ne em, lada phi pynmlien ban sngewthuh kumne ïa U Blei, ka jinglong mynsiem jong phi kan ym ïap. Ong sa amen. Phin ym ïap ka jinglong mynsiem. Phi, teng teng ngi shait ainguh ïa U Blei tang ba ngi ïoh ïa kiei kiei. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Kynmaw seh kumno U Blei u pynim ïa phi. Haleluya. Kynmaw kumno U Blei u map ïa ka jingim jong phi. Nga sngewkmen ba nga ïoh ban ïaroh mynta ka sngi. Nga ai khublei ïa ka worship team ba ki ïalam ïa ka jingïaroh kaba nga da sngewthuh ka don shisha ka presence jong U Blei. Haleluya. Ong lang haleluya. Phi tip lada baroh ngi don ka jingsngewthuh ïa kane, ba ngi wan sha ka jingïaseng, ka dei ba U Blei u la leh kaei kaei kaba khraw. Haleluya. Ngan pynlong ka jingainguh. To ngin ong lang amen. Haleluya. Phi tip ka jingainguh ka lah ban pyllait ïa phi na kiei kiei. Mano ba kynmaw ïa u Noah, ïa u Jonah? U la don sha trai jong ka dujok. U la nguid, u dohkha u la ïap. Ka mynsiem jong u ka la poi sha dujok. Na trai jong ka Hades u duwai. O Trai, ngan ai ha me ïa ki jingkñia jong ka jingainguh. Bad ngan siew ïa kata kaba nga la kular. U Blei u pynkylla ïa kiei kiei baroh. U ai hukum ïa u Jonah. Bad u ong, khaphrie noh ïa u sha ryngkew. jong ka jingainguh. Ka don ka bor ha lyndet jong ka jingainguh. Haleluya. Ong lang haleluya. Lada phi kwah ban ïoh ka ïing ka sem kaba suk kaba saiñ, wat ju kyrkieh ban mih leit trei. Ong kham jam amen. Kata ka dei ka ktien kaba kham eh lehse. Ha kine ki sngi ngi kyrkieh song tiffin. Amen. Ngi kyrkieh pynkhreh kot. Ngim ju kham kyrkieh ban ong ale ale ngin ïa pynlong ka jingainguh. Bad dei na kata ka daw ngi poi problem man la ka por. Ngim jop ïa kiei kiei ki jingim namar ngim don por. Nga kyrpad ïa phi ha kane ka por, balei ha kane ka jingïaseng ngi long tang saw shiteng janmiet. Lah bun kiba ong ïa nga, balei phim long noh mynsngi ban ïa long ar lai tylli, sa ka ïoh jingainguh ruh shibun. Ngim kwah ïa ka pisa tyngka, ngi kwah ba haba ngi long jingïaseng ngi kwah ngin rwai kham slem. Haleluya. Lah ban don kiba thait, hynrei phim sngewthuh haduh katno ka dei ngi ban ainguh ïa U Blei. Phi wan hangne shuwa ka saw shiteng, phi shong hangne, nga ai khublei ïa kito kiba wan shuwa ka por. Phi la shong naduh lai shiteng hangne, ka dei kaei kaei kaba ai mynsiem. Bad haba phi wan hangne, nga ai khublei ïa ka worship team, ki la don naduh dang shuwa ka por, ki la rwai shi rwai. Balei? Kaba ngi pynkhreh ka dei ban pynïeng ïa ka duwan ban ai ka jingainguh sha U Blei. Haleluya. Ong lang haleluya. Ngam ñiewbeiñ ïa phi kiba wan slem. Ong lang amen. Ngam ñiewbeiñ ïa phi kiba wan slem. Tang ba ka shong ha ka jingsngewthuh jong phi. Namar ngam leit sha jingïaseng tang ba ngan ïoh ei ei na U Blei. Nga leit sha jingïaseng namar nga kwah ngan ai ei ei ïa U Blei. Bad kaba nga lah ban ai kam dei da ka pisa, kaba nga lah ban ai ka dei ka jingainguh naduh ka dohnud. Haleluya. Ong lang haleluya. Ka jingainguh ka dei kaba pdiang na khmat jong U Blei. Kam dei tang ka jingleh niam. U Noah ynda u ïaid na ka ïing lieng, ynda u pynlong ïa kane ka jingkñia jong ka jingainguh thang. Phi pule na ka Baibl, kam dei tang ka jingleh niam ba U Blei u ong, oh, ka biang ba me leh kumto. Kam dei kumta. Phi pule nangne, kaba nyngkong eh ka Baibl ka da ong nangne, U Trai u la ïew ïa ka kum ka jingiwbih. Haleluya. Haleluya. U Trai u la ïew ïa ka kum ka jingiwbih. U David ha ka Salm kaba 141, u duwai kawei ka ktien, u ong, Trai, ai ban pynïeng ïa ka jingduwai jong nga kum ka jingiwbih. Haleluya. Haleluya. Wat kyrkieh seh ban mih na ïing, wat kyrkieh ban leit shano shano, wat ju kyrkieh ban leit noh shaei shaei. Nga kwah phin nang ban pynïeng ïa ka duwan jong ka jingainguh. Haleluya. Namar kata ka dei kaba phi buh nyngkong ïa U Blei ha kiei kiei. Haleluya. Haleluya. Wat ju kyrkieh, wat ju kyrkieh, wat ju kyrkieh. Nga ju pynmlien ïa kane barabor. Lehse ha ka jinglong jong nga, ngam ju kham mih na ïing. Sa tang, ngam tip sa tang kaba kumno eh, hynrei ym ju kham don. Hangne ki don witness ki khun. Ngam ju mih na ïing khlem da pynlong ka jingainguh kaba shisha. Ka la long rukom ruh kane. Ba ngin shim ïa ka jingtep bad ba ngin ïa lum bad ngin ïa rwai. Bad ngi da ïa rwai bha. Ngim duwai slem. Tang ba ngi ïa ainguh slem. Haleluya. Haleluya. Namar nga shem ïa kane kawei. Ngam lah ngan siew kylliang ïa U Trai ïa ka jingbha jong u. Kaba nga don ka dei ba ngan ainguh ïa U Blei man la ka sngi. Haleluya. Da phi mih na kane ka jingïaseng, wat leit klet, wat ju mih kyrkieh. U Blei u jied da ka tnga. Tang ba wat leit mih katba ka dang dei ka season jong ka jingïap. Ap ha ka baroh. Haleluya. Lada ka baru ka wan phai biang, ka khlem pat ai signal. Shong shuwa bad u Mynsiem jong U Blei. Duwai shuwa. Haleluya. Ynda ka la wan biang kan sa wanrah bad i sla olib, ka kren ïa ka jingpynsleh. Haleluya. Tang ba lada phi mih shabar, wat mareh kulmar. Kaba nyngkong ka dei pynïeng ïa ka jingainguh. Ba phin ainguh sha U Blei. Haleluya. Ngan ym pat kut, sngap ba ngan kren ïa kane ka por. Ngan pule biang, ka ong: Bad u Noah u la tei ïa ka duwan ha U Trai, ba u la shim na ki mrad kiba khuid baroh, bad na ki kynja sim bakhuid baroh, ba u la ainguh da ka jingainguh thang halor kata ka duwan. Te U Trai u la ïew ïa ka jingïew kaba iwbih. Hangne nga kwah ngan kren ba ka jingainguh kam dei tang kaba shym leh rukom leh niam. Ka jingainguh ka don bor ban ktah ïa ka dohnud jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Sngap ngan pule, ka ong: Bad U Trai u la ong ha la ka dohnud, ngan ym tim shuh ïa ka khyndew pat na ka bynta u briew. La ka jingpyrkhat ka dohnud u briew kaba sniew naduh mynta long samla jong u. Ngan ym shoh ïap pat shuh ïa ki kynja ba im baroh kumba nga la leh. Katba dang sah kane ka pyrthei ka aïom bet bad kaba ot, kaba khriat bad kaba shit, ka lyiur bad ka tlang, ka sngi bad ka miet kin ym pep shuh. Phi tip U Blei hangne u ïateh jutang bad u Noah. Haleluya. Haleluya. Peit sha nga, peit sha nga, peit sha nga, ngan pyni ïa phi. Kawei ka jingainguh kaba shisha ka pynkhih ïa ka dohnud jong U Blei ba ka jingbitar jong U Blei kan kynriah na ka ïing jong phi. Balei phim ong jam amen? Ba ka jingbitar jong U Blei kan kynriah na ka ïing jong nga bad jong phi. Haleluya. Haleluya. Mutdur kawei ka jingainguh ka pynlong ïa U Blei ba U Blei u ïateh jutang bad u Noah bad u ong ha la ka dohnud, da lei lei ngan ym pynjot shuh ïa ka pyrthei da kane ka rukom. Haleluya. Kawei ka jingainguh ka ktah ïa ka dohnud jong U Blei. Phi, na kata ka daw nga sa ong ïa phi ba ka jingainguh kam dei kaba rit. Amen. Da phi pynlong ka jingainguh kaba shisha da ki ummat, da ka dohnud kaba sngewnguh ïa U Blei, phin ïohi U Blei un ym shah kaei kaei ruh ba kan ktah ïa ka ïing jong phi. Haleluya. Haleluya. Nai shu leit, ngam to shong shu duwai shu pyndep rukom, ka jingmut ka don lypa shu pressure cooker ne shu. Amen. Ka jingainguh ka dei kaba phi da theh ïa ka dohnud jong phi wat la ka long tang khyndiat por. Haleluya. Ka dei ban don, ka dei ban don ka jingainguh. Phi tip hangne ynda ba u Noah u ainguh ïa U Blei, kaba nyngkong ka kiew kum ka jingiwbih, bad kaba ar U Blei u ong ha ka dohnud, da lei lei ngan ym pynjot shuh. Nga ïoh ïa kane, nga ong Trai, ïa ka pyrthei baroh kawei me teh jutang ma u Noah ba un ym pynjot namar ka jingkñia ka jong uwei u briew ka pynkhih ïa ka dohnud ka jong me. Trai, lada nga ainguh ma nga ha ïing ruh, ka ïing jong nga kan don ha ka jingïada. Haleluya. Ong lang haleluya. Ong shisien haleluya. Wat leit, wat leit ong ma kine si ïa suki, ïa suki, phi ïa suki wan uwei u ai dai phin neh ïa u. Amen. Nga kwah ngan ong ïa phi ban leh phikir ka donkam, ban ïaid ban ïeng ban sumar ka donkam, ban bam bha ka donkam. Da phi ïalah ka mareh step mareh miet ruh ïaleh ïa kata. Amen. Phi ïalah ban leh ki gym ki exercise, leh ïa kata, ngam pyrshah. Hynrei kynmaw, lada ka jingda ka jong U Blei kam don, kam don meaning kiei kiei ruh. Phin ong amen. Uwei u briew uba sumar bha, nga ithuh, ngan ym ithuh kyrteng, uba mareh step man la ka step, u kyllon ruh ha ka por ba u mareh step bad u ïap ha surok. Phi, nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por, ban phikir ïa ka jingkoit jingkhiah ka dei kaba donkam. Hynrei lada phi klet noh ïa ka jingdei jong phi bad U Blei, ban ainguh ïa U Blei da ka dohnud baroh, phin ym don ha ka jaka jong ka jingïada. Haleluya. Balei phim rwai da ka dohnud? Balei phim mane? Nga nud ban ong kumne, peit, nga ïoh ïa kane ka jingshai ïa kane ka por. Phi, ynda ba u Noah, sngap bha mo, ynda u Noah, kñia jong ka jingainguh, u mane ïa U Trai, pynlong ïa kane ka jingainguh. Phi tip ne em u remind ïa U Blei ïa kaei kaba U Blei u duh noh na u Adam ha ka im. Haleluia. U Noah u pynkynmaw biang ba ka plan jong U Blei ba u thaw ïa u briew ka dei ba un mane kumne. Hynrei u duh ïa ki briew baroh, la pynjot lut baroh, Adam ka im ka fail. Mynta u dei u Noah uba wanrah ïa kane. Namar U Blei u ïoh kum ka jingïohi. Namar U Blei u kwah ïa ka jingmane. To ngin ong lang amen. U Blei u kwah ïa ka jingainguh, U Blei u kwah ïa ka jingïaroh. Haleluia. Ka jingainguh ka remind ïa U Blei sha kata ka plan ka jong U Blei kaba khraw ba u thaw ïa u briew. Ba dei na kata ka daw da phi pule hangne ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien. U Blei u kylla ka dohnud ka jong u ha ka jingmane bad ka jingainguh ka jong u Noah. Bad u ong da lei lei ngan ym pynjot shuh ïa ka pyrthei. Haleluia. Haleluia. Te nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren. Wat ju mih kyrkieh hadien jong ka flood. Haleluia. Wat ju leh kyrkieh ïa kiei kiei. Sngap ïa U Trai, ap ha U Trai. Phin ïohi U Blei un pynpoi ïa phi sha ka jaka kaba dei. Haleluia. Ong lang haleluia. Phi teng teng ngi stet palat ka jingmut. Ngi stet palat ki rukom pyrkhat jong ngi. Bad teng teng ngi klet ïa U Blei. Bad ngi leh hi da kiei kiei. Bad ngi khlem pyrkhat aïu U Trai u ong. Bad ngi poi ka jaka kaba eh. Mynta ka sngi nga kren ïa kane ka jinghikai. Nga sngewtynnat ïa kane ka ktien kaba ong U Blei. Kaba ong u Noah. U pyllait ïa ka paro. Bad haba ka paro ka wan thylli, u shong sa hynñiew sngi bad ka. Balei phim ong Trai mynta ka sngi ngan ai por ïa U Mynsiem Bakhuid. Haleluia. Haleluia. Don na pdeng jong phi ka ïing jong phi ka don ha ka jaka kaba eh. Don na pdeng jong phi hangne ka jingshakri Blei jong phi ka kulmar. Don na pdeng jong phi hangne phi mut ban leh ïa kiei kiei, phi leh ïa la ka jong ka jingshemphang, la ka jong ka jingstad. To ngin ïoh jinghikai na u Noah. Haleluia. Haleluia. U la sngap ïa U Blei naduh ba sdang. Bad u la sngap ïa U Blei haduh ba kut. Bad une u briew u la kylla long u briew ba khraw. Bad nga pule ïa phi mynne na ka shithi sha ki Hebru lynnong ba 11 ka dkhot ba 7. Kaba ong ba u Noah da ka jingngeit u la thaw ïa ka ïing lieng. Ha kaba la pynkhih ïa u da ka jingtieng riewblei, u la thaw ïa ka ïing lieng. Haleluia. Ba un pynim ïa ka ïing jong u. Katno ngut na pdeng jong phi, phi kwah ban ïohi ba ka ïing jong phi kan ïoh jingpynim? Balei phim ong amen ïa kata ka ktien? Ngan kylli biang shisien, katno ngut phi kwah ban ïohi ba ka ïing jong phi kan ïoh jingpynim? Haleluia. Bud ïa kane ka jingleh ka jong u Noah. Ba um leh da lade, um leh kyrkieh. U ap ha U Blei. U shong bad U Blei. U pynlut por bad U Blei. Bad ynda U Blei u ai signal ba un mih, u don ka por ban ainguh. Haleluia. Te ngin ïa leit lang, ngin ïa duwai ïa kane ka por. Ngan khot ïa ka worship team ha kane ka por. Bad nga kwah ngan pynkut noh ïa kane ka jingkren da kaba nga kwah ngin ïa duwai bad phi ha kane ka